It's not only politicizing, it is inciting communal hate. It is also Sandali gidaw kibangin patla banong bau ba Paul de uriu kwan mentoi simet bat Nongshetkylla yak jaidbynriew kum bala kren jingkynthoh dagi babon ta shwa bin poi sakate benta ni pet shwa ki kita gidaw ki bala panlong ki ba babon balang ban kren ban jingkynthoh ayu kumte don sautli ki mat na ki jingkren jong te UMLA ki bala sapreng ba ki lat pathai ko kabal panlong ki ba ban poi hadu ute upot ban kren ban jingkynthoh ayu kumte kaban kong not only politicizing, it is inciting. Kabaar, hidrebar ki yok jingkynthoh ayu bagi ki yakte ke policy. Kabalai, ka Reservation Policy, kana mala ban solve yakta ka unemployment issue hang ni hapo gajala. Kabasaw, balay dun kam ban lumpet ba baniki halor kate ke policy. Hapapit basngap yakite ke jingkren ke bala kren laute unong mikmat. Kapan mong bat kapan shisha ya kamasim lejingu. Kamtam baude unong mikmat napo karilum kasi jantia. Ubadai ru upardo upasnam jong. Kajing kemilanti na ba kalong. Manuan man kuren ban kersian lang ya kete kajing gawa. Kum unong mikmat. Pause ukuran ban ya kete kintin. Kiba kata bat kiba penduk jingkerben ialah geri bat ke jaidbynriew lajong. Kaba pendong bat penbetar sisu ba kalong. Hakine kisi kajing angut bat kajing kemilanti jong ba. Kalong banyo ino ia kata kejing baha bat kejing kela hapo kasensyar kadar bat ia kata kejing terang kejing angut jengki nila masaki na kejing mi jeng pai ba ken hun seng kiseng balang baper na kaleng kabri u haneutrap bannet ai mensim bannet ai kejing kersian ya kejing jingshahthngan uba arden halor kate Reservation Policy bat na kejing mi jeng pai ba ki ken hun seng baper kal ai mensim ru ya ki babun Nama kata kejing mi jengki kapan ia kedak jong kejing ia jingkit kli mak kejing long kawe ke jaidbynriew Henry ke ai ke beja akabakum kete ke po mi kensan kejing kren ki bapendiau ki bapenduk mesim naute MA ke UDP kala dai hok ki babun balang bakin kren jingkynthoh pyrshah EU hak te karukong te yam ta ngin petpat ki ai kita kidau ki bangim patla banong bau te UMLA te uta u Ingkhongshalangmat bat Nongshetkylla Kabankong, kadai na kadaw kapag nasngap ya jingkren juku tang na ka short video clip. Hawilay bat kini kabanta nagaban kren hakaway ka video. Ba kambahay nga IP ban sudro ya ka conclusion jingi ya kino ka jingkren tang na kabang page haki news na ki YouTube channel. Namar haki news na ki YouTube channel. Ibrew bunsin ki le katbala man penengkot ya kano ka jingkren na kapakishim tang ya kita ki necessary points. Ada day ki kubor ibabaharu kinsimbet tang itu ibenta ibabahan ibabahatam. Ada day ki kubor ibasniuro kinsimbet tek tang itu ibenta ibasniutam. Nang ban pensyo bantas penat ya kita kinampay. Kajaru kumju hal bidai bat kini banta. Bagi day video clips ki bangi layo ban page day ki balak trim lani lakot nakaway ke jingkren jumu kabadon south minutes. Kumta haki brew ki basyakli ki bom prakat sani bha mario i kino ki kam ni jingle jong ki wepat kaba kim sngo ya hap klem la tip ya katenrai bat ki shisha kila da koi ban beng ban kan thono Henry itu ki boyo ban pej bat sapat ya kate ki jingkren bapura ka bajong south minute nangit kila syai kina suntuk kamba Hato kadai moi ki ban kren ban kan thok kumte klem tip shwa ya katenrai bat ki jing shisha Kabar kedai ke jingkren jeng kabau ong ngada benle yak kabakum unong mikmat ngade benle ya kedai jingkren pila benyo na kedai ke video kabadon south minute habang apit pasngap kedai jingkren jeng ngalap ban ngai ki ki baulai thu ki don bat ki long shisha kumba ulai thu ki belong ki jingmentoi bat ki jingker khu shisha yak ri bat ki jaidbynriew barok kawe ngangai Dem dadai bol adon benta dan eula le shisha ya kite ikam kumba ulai thu kanong ka jingle rain ka bakraw kum UMLA ban kam ya ki mati balale da ki wepat kabalai da ulong shisha kumba kren la keno hagi social media baude kwan mento shimet uba chuki uba party ngatharai hagine kisnem ki bladep ki paiba napo ka constituency jung kin nam panjab shoyu kumta unong mikmat jengki Drake ke baja hadu kini sini utei UMLA dong yo ya ke nam ke burom dong yo bensong suki
kane kapani bagi ba jong ka constituency kidang ye bat kidang chanya eu kabasau ni ken mau bat ni tip ha ba pol hakapol bolong unong ilam jong ka seng KSU mula kren mula dawateng na surkar halor kate ka reservation policy te uju ubriu ubadawa bapan kiwin menchwa benta kumno kala benlong uju hi ubriu uban persyapat yaka kening kebenta kebangampat la ban ong ba ude basniu ne ubapaha ubai jaidbynriew ne Nongshetkylla kat ba kata kejing persyak jengu kampat pau ha jingkynthoh kebau ong dalalei ngam kersan ya kate ke polisi hangamawe ngampat la ban ong ba ude Nongshetkylla mano bala pentip ya keplan kebadon selendet jong ubriu yo lase kate ke jingkren jengu kade ke bau syuk penhun tang yang jingkwak jengno jengno Henry ondang ilawi bola soy hakikot na kino ki government official letter ba pyrshah shisha ya kate policy hangta ni sala bentip syai ba ude shisha u Ingkhongshalangmat Nongshetkylla na daulong kumta kamde ke kamram jenga jengpi ban kren ban jingkynthoh ki ba jong ka constituency ki tip khamha ya la kamram demaki ki ba penjob ki ba pen board u demaki ru ki ban sloi bat ba pen rempat ya u kepasan kum UMLA hakaju kapo uderu minister mupet ya kejela borok kawi kamdei ke basuk yu ban pau bet ba kersan ya kete polisi habidei bat kene benta ula kedauru ya uba arden bah kapo bolong CM mukul sama uba arden kum presiden jong FKJGP ula le ayu halor kete ke isu uklam tre ban kersan ya kaseng ke isu kablailam da uba pol kane kapani bakadon ke aira ke shalendet ke penong yo ba arden syamatre ban don talang ke notam yo ba pol bodon mentah ke parti UDP ke barang syak control hagi wepat ke parti ke EU ban kren ban kersan ke polisi kumu minister ladau pun pau persyak ba kersan pura ya ke polisi yo lase pun syak slot no ya ke jinglong minister bat ban ai no syak wepat ke MLA ke bomdei narilum ke sijintia ada galong gumta mano banduk nong Hato omde ke jingdok nong ya ke jaidbynriew jong mano balak bentip ke jingkren jeng ugumte yo lase ke dei tang halor tang ban pen bolak kren halor ke dei kemat kat basyaran net pat yo udon da ke wepat ke jingmut ke babaha pat mentoi pat ya ke jaidbynriew jong haka kam politik hi kat ba kampat pau ha ke jingkynthoh dalele nyimla ban senia namar menta ki kren da kumwe lajis ni ki kren da kumwe kabangila ban pendi kenai kata kadai tang na kabagi pek ya kikam kabakilet parlok wasung thu bakla habang kren sepang kini kabanta kamut bangaya syak lani ngapenrem ya kenu ka political party Henry na kren ya kene kum udkhot jong jaidbynriew da kejing lai lut bom syak liang yano balai kren ya kene kabanta kadau kolong bangai ya karukom prakhat jungi hang jaka ke baginte inyalong kawe ni tau ngun rak ban ya kejing pat ya pra bat kejing pet jumut para mani kawe kejing long ka bakta bahai ni kadai ka bangim tre ban pen bah ni sai lap mun ni sai yi bunsin rangi kren ni le bah kandai sin ni bakla tang shisin kibriu bunsin kim yo i kata kejing le bah endre ki pet kin kren kin wotnya tek tang ye kate kejing bakla kejing dona ka batang shisin kamnya ban siam megi briu ki ban yarap bat ki ban ai man sim ban pen bet pen bah ya kita kejing bakla dei namar kata kadau ni salap bunsin di jengong ba ukasi ju ya teli uyatan uya bishni para kasi habang pet ya kejing long jong ginong yalam narilum goro ka no kejing ihon kejing internet namar ki don ya kata kejing kejing ya stu jengmut para meki pen pet ya kapol bi ya tainia po assembly yo i kumbakin saya syok ken saya tak Henry light assembly hagi wepat ki jaka ki syong ki bam jalang ki ki sngutenat kunju kumba ki julong kim ju ya bu nut sa kumba long kinong ilam jungi dei na kata daw kabal panlong ya ba Paul Lyngdoh panong ha ka politik ki kamlong mesot ki garo bani kasi kumta baniyo e kejing long kawe ke jaidbynriew kamdei da kabang ya ben ye kentho ewo nia kejing klot kejing dona jungki we baniyo e kejing long kawe de bandon lang kejuk kejengmut kejuk kasu kum kawe ke jaidbynriew kamut nadangi ben kentho aning yuwa niya utaw nung lekam un sangap un kelabah Henry ki babaha baro ki jalang bah kajing don ka kentien girustat ka baong kajing pai kitien ka bacem pan pai no ya kajing pita Henry ka kitien ka bae kapan ki ya kajing pita
Haka jingshahthngan barit junga ka panlong yu te MLA ban kren ye kum kite kintin la da se ka dei da jingki bitar na ka daw jong jingkren ka jingkynthoh jong babon Henry kadang kren di pen I da kan ti ka bajai bat ka bajam kum ubriu ubal anang astat habau I kilong ki badai ngam tharai bon kantai bat ngangai ru ukloi ban pedang bat banai terilang rengkat bat ni upai ba abang kren ni kena ke jingpai kitin ke bajam ngamla klem da penken mau ya ke jingkren jong uwi UMLA na ka parti UPP bawong ban omnai tama ki kong kti ya unong elam jumi kanai kala persang man kawang ma bawong kti rupat ya ka parti ke jumi ngangong yem dan pur ban penpai kalian ya kita kinong elam nagalian ga jona nagalian jong parti long I ho pai ba kane ka pen I ya ka dol pati start jongki kum kita kinong yelam asai perkat ya kane kat no kan long ke jingshahthngan ya ka ri bat ke jaidbynriew adaw ba Paul bat uba arden kin ya don lang ha ka ju ka sem ka ju ka jengmut kum ba ke don ka thong chwa ha ka po ba ke dong long kinong yelam seng phalang kumta ka ji pashat jengmut junga ka long ha ka jaka bagin ya ben ni kan tho kala dai ngi bandawai ki bagin long ka wei ki jengmut ka wei ka sur omshu panya kedekti lane banya bishni iwe ada kinong yelam ki ba khmat ki melong ka wei ki metli in community kumno mau pai ba jong ki dong ki time kuni long ka wei kuni long tali amal kata ko kinong mikmat pa ichmo pimit khmat ya de ne pimit khmat namar jung lada pimit khmat namar jung to sngo ba to sngap ya ka sur jong pai ba dakan mau wat dai kai ba ki sngo pai ba ubajit ubapan ket bor pi de pai ba uban weng bat ban slot ba pi aba piang ha kanong rin jong pai ba don gi wei pat kilat ki balak ban tsniu lane ki banile pyrshah pitang shwele kai ya gi sngo pai ba ka bo bat ka buram jupi tang ka no ka aja kubishibun na banta jupi ki ba pet ki video hadu ka pokot na tibru kindon ki banta ki ba pim sngo we hap bat kene ki jingkren junga Henry na ka banta ka jingba tolong di pokoi ban keren bat penbek lem ya kita kecing bakla. Kublai sipun, ini sekian dapat hagawi ke video.